Ko hynmen ko para ba ïeit ha u Jisu Khrist. Mynta ka sngi ngi rakhe ka sngi burom jong ka Euphrasia Bakhuid. Ngi ïohi ha ka jingim jong ka Euphrasia Bakhuid, ka la ïeit ïa U Blei naduh ka dohnud. Euphrasia Bakhuid ka la ïeit ïa U Blei naduh ka dohnud. Bad barabor ka Euphrasia Bakhuid ka la ïakren bad U Blei, bad ka la pynlut por ban duwai ha khmat U Blei. Dei na kata ka daw la khot ïa ka Euphrasia Bakhuid kum ka kmie jong ka jingduwai, Mother of Prayer, ka kmie jong ka jingduwai. Bad kumjuh ruh Mobile Tabernacle. Mobile Tabernacle kaba mut aïu? Tabernacle ba ïaid. Ki briew ki khot ïa ka Euphrasia Bakhuid kum ka Mobile Tabernacle, ka mut tabernacle ba ïaid. Kaba mut aïu? Hadien la pdiang ïa u Jisu hapoh ka dohnud jong ka, ka la ïaid ban ai ïa u Jisu ïa ki briew. Ka la ai ïa ka jingsuk jong U Trai, ka jingïeit jong U Trai ïa ki briew baroh. Dei na kata ka daw la khot ïa ka kum ka Mobile Tabernacle. Hooid, U Blei u la ai ïa ka Euphrasia Bakhuid ki sap ki pong bapher bapher, ki talent bapher bapher. Bad ka la trei shitom, bad ka la pyndonkam ïa ki talent ne lane ki sap ki pong ba U Blei u la ai ïa ka. Ha kajuh ka rukom ha gospel mynta ka sngi ngi la ïohsngew ka parable jong ka talent. Uwei u kynrad u la khot ïa ki shakri, bad u la ai ïa ki shakri ki talent bapher bapher. Balei une u kynrad u khlem ai ïa ki shakri kajuh ka talent? U shakri ba nyngkong la ïoh san talent, ba ar la ïoh lai ar talent, bad ba lai la ïoh tang shi talent. Balei u la pynïapher? Hato u kynrad u ïeit palat ïa u shakri ba nyngkong, ïeit duna khyndiat, shakri ba ar, bad khlem ïeit ne la ïeit duna palat ïa u shakri ba lai? Balei u la pynïapher? Balei u khlem ai ïa baroh kajuh ka talent? Ym dei namar u kynrad u khlem ïeit ïa ki shakri. Namar u kynrad u sngewthuh bha ïa ki shakri. Dei na kata ngi la ïohsngew na ka gospel, u la ai ha uwei pa uwei katkum ka jinglah bor jong u, katkum ka jinglah bor. U kynrad u tip bha ïa ki shakri katno ki lah ban trei shitom. Te katkum ka jinglah bor jong ki, u kynrad u la ai. Bad ngi tip kumno ki la pyndonkam. Uto ba la ïoh san talent u la trei shitom, u la kamai shibun. Uto ba la ïoh ar talent ruh u la trei shitom, u la kamai. Bad uto, hynrei uto ba la ïoh tang shi talent u la leh kumno? U la buhrieh, khlem pyndonkam, khlem trei shitom. Hooid, ko hynmen ko para, ha ka jingim jong ngi, U Blei u la kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei, bad U Blei u la ai ïa ngi ruh ïa ki talent bapher bapher. Bunsien ngi ong, ani, U Blei u la kyrkhu ïa ki shibun, U Blei u la ai ïa u shibun ki jingkyrkhu, ïa nga pat tang khyndiat duna. Balei? Ym dei namar U Blei u khlem ïeit ïa ngi, namar U Blei u sngewthuh ïa ngi katno ngi lah ban trei shitom. Katkum kumba ngi la ïohsngew na gospel ruh, katkum ka jinglah bor jong ngi, U Blei u la ai ïa ngi ïa ki talent bapher bapher, lane ki jingkyrkhu bapher bapher, lane ki sap ki pong bapher. Te ngi dei ban sngewthuh, bad ngim dei ban buhrieh, ngi dei ban pyndonkam, ngi dei ban trei shitom, lada ngi trei shitom, U Blei un kyrkhu shuh shuh ïa ngi. Ngi la ïohsngew, hynrei teng teng ngim ju pyndonkam, balei? Namar ngi long ki briew kiba jaipdei. Kumno une u kynrad u la khot ïa uto u shakri u la buhrieh ïa kato ka talent? Phi u shakri bymman bad ba jaipdei. Phi u shakri bymman bad u jaipdei. Bunsien ngi jaituh. Mo, ngi ruh ngi long kum une u shakri, ngi jaipdei. Ngi jaituh ban trei shitom, ngi jaituh ban pyndonkam ïa ki jingkyrkhu bapher bapher ba U Blei u ai ïa ngi. Dei na kata ka daw ngim ïoh jingkyrkhu na U Blei. Lada ngim pyndonkam, lada ngim trei shitom, U Blei un ym ai shuh ïa ngi. In sa shim noh, kat kaba ngi don, in shim noh. Ko hynmen ko para ba ïeit ha u Jisu Khrist, kumba ka Euphrasia Bakhuid ka la ïoh ïa ki sap ki pong bapher bapher, bad kumba ka la pyndonkam, U Blei, bad kumjuh ruh, kumba kine ki shakri ki la ïoh ïa ki talent lane ki sap ki pong bapher bapher, U Blei u la ai ïa ngi iwei pa iwei ïa ki sap ki pong lane ki talent bapher bapher. Ngi dei ban sngewthuh bad ngi dei ban pyndonkam, ngi dei ban trei shitom bad ngi dei ban pyndonkam ïa ki talent na ka bynta ka burom jong U Blei. Lada ngim pyndonkam, U Blei un sa khot ïa ngi ruh kumba u la khot ïa une u shakri, phi shakri bymman bad ba jaipdei. bad ngin ym pdiang shuh ïa ka jingkyrkhu jong U Blei. Ha kane ka Mass bakhuid, to ngin duwai naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem, ba ngim long ki briew kiba jaipdeh, ba ngim long ki briew kiba jaituh. To ngin duwai ba ngin ïoh kato ka jingkyrkhu na U Blei, ka bor na U Blei, ba ngin lah ban trei shitom na ka bynta ka burom jong U Blei, ngin lah ban ïalap ïa ka ktien jong U Blei kumba ka Eucharistia bakhuid ka la leh. Bad to ngin duwai ba ngin im kaba ka jingim kaba khuid, kaba ka jingim kaba thymmai haduh katta katta, ba ngin pdiang shibun ka jingkyrkhu na U Blei. Na ka bynta kane ka jingkyrkhu, to ngin duwai ha kane ka Mass bakhuid. Ngin ïaroh ïa U Jisu Khrist.